Kirkot Kakasi Student Union KSU Haka step ka apply dring na wing aja apwal klami kansan hanong ba shilong kani ka jingmi jeng kirkot ka Seng KSU kelapen her sungi bat pen kende di kipat ba ki bayat bayang kamtam e kala nang penting shishu ba ki barjala ki bam dekasi kala her kala na ka jingtiang baru bran kila khang kerdap dalam yaki dukan ka hadu menta komba chikdo ba kini kirkot ka KSU khem na tem ne kisang ban pelong ka jinglom hanrei ka long ka jing tingku apdeng Motphran